Harijan Panchayat Komiti Hakasngi Baar kala Thoh ban kentu Syau Menteri Kampo Yeng Kari u Amit Shah baun pha toket halor ke jingpen Bthei bom IED hakamit khandai tarik leber arja ar phosau hatham Iewmawlong ka HPC kala kentu ru u Menteri baun tuklar hakaban penbet no ya kakam bayade bat katham motor daki lailang mamla yakani ka shithi la soi u Gurjit Singh Secretary ke HPC Ulaong baka kam bayade bat ka hok bat jingbu hai shnong jong ki jat ben riu jong ki kadang don hapdeng ke jing bishar ka ying ka shari hak baka sarkar Meghalaya HPC bat ki we ki kenhun kila persyang ban wat ya ki lenti ban ya betlang haba pen pau baka jing pen Bthei bom badang shan ka de ka jing persyang ban pen kut ya ka jing yakran pen bet da ka lenti ke ba jai jai u secretary ke HPC ulaong baka jing ja kam de ke ba shujar khat handai ka de ka dak jong ka jing bom shingan ki we pat ki jat ben riu barit pat hapo ka jala Meghalaya ka jingkam brio hagani ka jingja ka penpau ya ka jingkam jong ki brio ki ba persyang ban besut ya ka jingting jing smith bat ka jing persyang ban pensngap jar ya ki nong shong shnong ka tham Iewmawlong ulaong baka sarkar pedeng ka de ban shim ya ka kamram ban bat ya ka an bat yada ya ka hok bat jing shingan jong baro ki nong shong shnong compare ki de na kinu kinu ki jat ben rio